Ka Joint Action Committee ba kynthup ïa ka Federation of Ri War Mihngi Local Dorbar lem ki kynhun bad ki seng bapher bapher ka thaiñ, ha ka 17 tarik u Kyllalyngkot 2024 ki la tur shakhmat ka office treikam ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL, Regional Office Shillong, ryngkat ki placard ban dawa na ka corporation ban shna pynbha noh ïa ka surok na Shillong sha Dawki. Kane ka surok ka dei shi bynta jong ka projek shna surok na Rylbong Shillong sha Dawki haduh khappud India bad Bangladesh. Ki nongïalam ki la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur namar ka jingsniew palat ka surok pynurslai khamtam naduh ki bynta Siat Bakon, Nongshyrngam, Wahkdait haduh Dawki, bad khamtam mynta la jan 4 snem ruh ym pat lah ban pyndep. Na Siat Bakon pat sha Dawki, ha kaba ka projek shna surok kam pat sdang satia pynban ka surok ka la don lypa, ka la long kaba sohsat haduh katta katta, ha kaba ki kali ki hap ban shu ksaid, haba ki hiar ne kiew ruh kumjuh. Hadien katto katne por ka jingïakhih ryngkat ki jingthoh pynrem ïa ka NHIDCL, ki bor pynïaid ka corporation ki la khot ïa ki nongïalam ban ïakren bad ki. Oh, ïeng mo, no problem. Kaba nga la pynbeit. Okay, okay. Ngi dawa ïa ka sorkar bad ka NHIDCL. Ngi dawa ïa ka sorkar bad ïa ka NHIDCL. Ngi dawa ïa ka sorkar bad ka NHIDCL. Maramot surok pynurslai Dawki. Ngi dawa ïa ka sorkar bad ka NHIDCL. Maramot surok Shillong Dawki. Ngi dawa ïa ka sorkar. Maramot surok Shillong to Dawki. Ngi dawa ïa ka sorkar bad ïa ka NHIDCL. Maramot surok Shillong to Dawki. Ngi dawa ïa ka sorkar bad ïa ka NHIDCL. Maramot surok Shillong to Dawki. Ngi dawa ïa ka sorkar bad ka NHIDCL. Maramot surok Shillong to Dawki.